Bapinyo ia ki kubor baman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Wan Plie Myntri Rangbah du Narendra Modi ya ka Aiims kata ka All India Institute of Medical Science College ka badan ha Guwahati bad ha ka chukapor ulabu yo Mawnongrim ha IIT kata ha Indian Institute of Technology. Manda kasi khasaw tarik uyayong arajar Plie Myntri Rangbah du Narendra Modi ulawan sajala Assam hakaban Plie ka branch patamai jong ka All India Institute of Medical Science kepadon ha Rangbah Guwahati ha ka chukapor ulabu ro yo Mawnongrim ka ha Indian Institute of Technology panchupan kan mau ha kasni balang balala kata khat atarik mentau benai u Union Health Minister u Dr. Mankush Mandavia ula share ya kikatu kat netali kidur jong kane ka Medical College ha ka bala ongro ka Aiims ka pana Guwahati ka de ka branch ka baningkong do ha po North East da ka ba Plie kane ka college kan long kan lat ne ka lenti na banta kitu ki khanna ki badon ka jingut pan pule ha ki ne ki line Chushu u Prime Minister Narendra Modi Plie ki development projects ki bakot hadu khat sau klur badang don salai tali ki Medical College ki basa ki banbu ha po ka jala Assam kata Hanalbari Kokrajhar Batnagan na lor ki ne ki projects